Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rashapi da ke rupa, ringkat bat ke Orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Ground, Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Hakeleng ke pertai kidon shibon gijingtai mot ban penim pensa ya ka kerteng bat kanam. Kibak kedau ya ka deiti ka jinget bat wat ya ki jingja bat kibakit la ka jong ka jingmut kum kadak ban sa kan mau ya ki tu ki breu ki baladon benta hakikam beper la ka dei hakaliang jong ka history ka riti dustur ne ha ka imlang salang ban yai sa nam shirta ka ei ka bangin ya pet menta kam dai satia ka ju ka kam henrei ka dai ka jingtei ka ba lese ka don ka jing ya seriem ha ka jing tmu ban penek pensa ya ki denjat ban pur ka khana pateng la pateng hakum uni umat sa nam ubahe ka dai haus nem arajar khat ar balas dang ban penwandur ya kani ka jingtei da ka ba draw bat thau bin pa bin Tik patik, kumjuru lengba ke jing penwandur daga kor komputer. Kumta lasdang ya ke jing tei haka arfunyu tarik ujemang arajar khatlai. Daga bati shwa ya ke jaka ke bajeliu kumba lai mitar bat ke bayar kumba saw mitar AA. Shushu ban pentikna bakani ke jing tei kan long ke bas kembah. Lateiru ya ka wei ka kenro shabar jongka namar baro ngitip baka jela Meghalaya kalong ka bala ban khi ujumai hakano kono ko por namar baka jingtei ga dei ka ba henriu dong umtaru ban penyeng ya ki henriu teligi paya don kam ban le ha ka rukam ka babnia kumjuru ya ka kenro jongka ni ka thali Kababut pat kalong bandung ya ka slap halor jong kipaya bat namar ba ya kani ka slap la pelak khnang na pedeng na benta ke jingkieng ya ban hiar syapo kumta kalong ka babampor ban thanya ki rot bat ki bim hakarukam ka babnya ya kani ka jaka ka balong kum ka krem la jutit ha ka ktien nong wei kum ka columbarium bat hapo jong ki kenro henriu dong jong kani ka columbarium la shna arkerdan Haga pakawai ka kerdan ka bahapo kidon arteli ki thleu khalki kat bahaki kerdan ki bahalor kidon markawai ki thleu khalki shusho haman laki dong kata syapo jong kini ki thleu khalki kidon arteli ki thleu ya ki balatip haga tien nongwei kum ki nish balasna penwandur kerpang nak benta ban bu sieng lani dupei jong kitu ki balaklat no nagani ke pertei Kumta kisngi kilanang ya bat ka jingtreiru kalanang ya cha na uwei benai sha uwei pat na uwei usnem sha uwei pat bat nakawei kamala sha kawei pat la banyo i hang ni ba ka jing penwandur ya kani ka jingtei haki henriu dong kalong ka bakit jingmut namar baki henriu dong ki kedau ya ki henriu teli ki dauba ajang ka pertei ya ka start sayan bayathu syapang ka syatei syathe mingi bat sepni bat ka jing peniasno jong arteli ki laidong ya ka balatip kum star of David ka wei na ka jing ka balaya kendu habatei yauni umat sa nam ubahe kalong kumno bandung slap halor jong uni umat ubajrong nalor bakatunum kalong sharing hadin ka jing wat lenti la syem ya kalat bat kata kalong da ka batte ya usainar nakayieng syakliar jong ni umat da kumni lala ban penpoi ya ka jingkhle do bilat shalor lengbau puli bat pensentut syaka jaka badai bante ya ka dalai tang hapo henriu kenta lala ban pendep bandung dhalai yakani katunom henriu dong kaba ka jinghe jongka kalong kumba khat khandai square meter AA
Hadian kani lapan bot saban dung slap ya ka wei pat ka tunum hnriu dong ka ba ka jing he jong ka kalong laisha lani kumba hnriu foi square meter AA. U yarungko udai ka dak jong ka jing ngai nyam tanrai ki khasi nado hendai hentai kulong kuma. Kumtaru las ngaudai ban penne ya kani ka jinglong tanrai da ka babu ya umat dur jong u yarungko hakle do jong kani ka jingtei ba un yang sakhi ban khmi bat yada ya ka yeng ka sem nakas new ka sme ban light na kino ka jing e la IT ban shna ya uniu yarungko hakawai ka karkhana Karunai Granite kabadon hakashnong kudam kalam khamshathi na ka nongba Chennai lani Madras jong ka jilla Tamil Nadu kabaka kam jongki kalong ban shna ya kitiar tangda umau granite ka jingjrong kalong shispa arpau centimeter na kejat shakle bat nakle shatudong kalong hinyo pau centimeter kat baka jingyar kalong sau pau centimeter bat lapia ayau niu yarangko hakisan benta kata ka met ka bahedo bat ka bakhia hado shispa prapau kilo ka shadem ka khnong bat ka khle ka barit do bat ka ba ka jingkhia jong ka kalong dunaya ka shikilo ban kentiu yauni yarangko halor jong ka ni ka jingtai kalong ka ei ka balapan kthakli nado nangkong toy la shubot nuksa ban shna da ka kenja green kumba ju thep mar bat penhiar mar haki jahaj ki balong ru ki jingtrai ki bakham kham he bat bakham khia bon sya shisen persyangte kamshem long satya barhakasin ka baaru dang donhi ka jingduna khaddo lala ban penbiang ya kani ka green bat ka kor ban kit ya kamar ka bakhia hado arspa kilo teng ha ka por batrekam don kamru ban biria ban yo yarkhie khnang man ya cha ka kam rengkat ka bernya hang it here on top and then here down. Actually, John, such an interested work and the Makatsan, and you get paid for that even. That you're allowed to be present, you should give me money. Kumtahi lapan kit ya kisau lengkot jong yarangko syakliar jong kani ka yeng lengba kani ka kor kabala shnak nang kal air ka bajur ka be password ban trei ban kata halor clear jong kani ka jingtai kamlong ka basuk nrei da ka jing minot suki pasuki late pen scam nengkong yau knong hakatunum nang ta lapan bat ya ki kijat halor kani da ka jingta pen bet ka baskem hadin kata lapan scam ya kamet bat ka shadem halor jongka bat pen bot khaddo da ka khli jong uni yarangko kabala penlong ya ka jingtai ka bajab laban kedau ba yauniu yarangko si sen balate pen scam kumni da ka jingta pen bet ka balatip kum ka two component glue latikina ban onnom la shu ban weng ban lao da kumnu ru habatai yauniu mat sa nam nado basdang hi ka bahakmat balabu kalong ban pikir ba kanom don kano ka jingman sao kumta lakit khia ban penbiang ya ki jingya da kum ki mujakti ki bun bat ki harness khnang ba ki nong trei kin sngai henrei ladon ka wei ka sin ba hakapor badang penkre ban astor ya ka tunum ba he jong kani ka jingtei ujon ubalong unong yalam ya ki nong trei ula butut bat jan hap sya ka jingman sao Hey, it is not a joke here what you're doing. kumba arsnem ai hashwa jong kaniru ujon ulak hei ot ya ka kejat la jong da ka kor ot kidei ki bot ki ba upong ki bala pelat ya u na ka jingdo ya ka kejat kum ta ula shumun sao malumala kadai kani ka bala persyang ban kiar haman laki por bat la juptha ki nong trei ban long barabor ki ba atkar kakam ban siang tiles kadai ka wei na ki kam ka bakini ki nong trei kimpat jutrei nrei namar baki don ka jingmut bat kilong ki bakloi ban persyang kumta klem artatin kilas dangshwa da ka bata ai ki tile haga kenro bat warla nengkong kila ma jing bat jing bakla nrei ka jing hikai daladi yaladi kalalong ka jing mentoy yakihi kababut kalong ban siang ye ki tiles haga madan bat warla kani ka kamera kalong nreu dong da ka jing sempang bat jing pentebit kilala ban pendap ya kani ka kamram kum ki nong trei ki balam lin hakani ka lain
kumta habalawan sadakaway pat ka ayom ka kamru kalanang yaj bat ka jing pen kre kalong bat pen khoj par syapo bat airong khnang ban set no shwa yakini ki kamra bu shiing ni de pei daki mau granite bala phashna kerpang Hakapor liur bajur uslap la shem bakani ke jaka syapo kasngem kumta ban yadana kani la ti jeliu biang pelun haga jingyar ke ban riu centimeter ai la pen khoj bha bat lapi da ka dobilat bala khle bat ka dawai ke bala tip kum ka sealing solution nalor kani la tep biang pat ya ka thleu da ka khndo ka bala khle dobilat ban pentikna ba onom rung shu shirta Yaki mau kendon ban rung syapok kani ke jaka kumju ya ka madan la siang daki mau marble sakawai na ki kam ka bathmai na banta jong kinong trai hang ni hadin ke jing persyang hang ni hang tai kini ki samla kila tebit ban trai ya kani ka kam ka bawat la omdon ba pentrai syu hauni uspa snem ba menta dai hang ni bala pau shai bakinong trai khasi kilong ki ba don sap bat ki bakloi ban shampang hakano kano ka jat kam tung ini phai khindiat syaga dauba kabala penlong ban teyau ni mot sa nam ubahe kata kalong ban bu ya kishing jong ipai wolip sing langsti bat ya imei e len tangkiu bam kwai hadwar ublei ipai wolip sing langsti ila klar haka arfoi tarik ukla langkot khat kandai spa prapun riu bat latep don buram ya i haka arflai tarik ukla langkot khat khandai spa prapun riu hak per la jong hak shnong umtro ribhoi district imei e lentang kiu ila klat haka henriu tarik urumpang khat khandai spa khandai pu ar bat latep don buram ya i haka pratarik urumpang khat khandai spa khandai pu ar marsenda hi bat ipa e wolip kumta ban im ka kerteng bat sa kanam jongki labu no ya kisieng hapo ki kamra bakerpang hatbian jong uni umat hapdeng jong kini baro ka jingtai ya uni umat kadang yai beteng da ka jing astor ya ki kenro kisat bat ki paya kababot pat kalong ban pen khoj bat ai primer Suaban airong penitenat khaddo ia kani ke jingtrai la don kamban kere ka jaka petkai daki railing balatip kum ki balustrade ya ki balashna kerpang daki mau granite namar khamyar ban yo yaki hagane ka tan chatai lammi ni ya ki niru la phashna kerpang haga messes karunai granite kudam kulam Tamil Nadu bat penkit yaki shane lengba ka gati KWE nengkong la penpoi shwa tang hinyuk sauteli gi paya rengkat bat ki railing katba hakar khana kidang yaisna syu kat kum ka jingdon kam adin kata lawan poi biang saar kali ki mau granite na benta kani ki jingtai Shuaban pendai ya kini ki jingkier nengkong la penbiang ya ki jingkieng kepala tip kum ka spiral staircase ya kepala shna da genar cast iron kabadon hadu sanpun riu kendon bat la pen scam ya kini da upai lai inshi ubalate nadu try shaduk kli iwei pa iwei ikendon la tep bat late kumni nakawei kamala shakawei pat hagaju ko por la pen scam shushu daki bracket khnang bakan amki ne khnyo wat la kadon ke jingkieng ban kieu ni her shapo jong uni mot sa nam ban ra ya kitiar kumya gini gi mau granite pat lahap hi ban penon kam dau puli khnang ban light na kinu gi jingja kumta la kentiu yakini shalor jong ka jaka songkai bat khre ban pendai yaki da ka penon kam da ki narot bat ka gam akipok sanot iwei not ya ka balashna da ka company akemi chemi Nuremberg Germany kidon baro sauflai teligi paya bat khat ar lengkhot ki handrail nabanta kani ka jaka ka bahe kumba sauspa centimeter pulun labo dak tek patik khnang ban onom plumar hakapor bapendai yaki namar bakani ka gam kalong ka barkhiang ploy kata hapo ka 100% minute bat wei balar khiang bat kelamau lang omla syu ban lau ni ban loj
Banyada ya kani ke jingtai nak la air uslap bat ban pen internet ya ka la don kam ban airong ya ka. Kani ke juhi ke kenhon kala pendap ya kani ke benta. Kawai ke balas ngodai ban pen pau hang ne kalong bawat la ka jingtrei ya uni umat sa nam kalong ke bakelan bat ka ba om ila satya nrei la pentrei hitang daki nong trei khasi. Nang ta la pen buat pat sada ka ba pendap khendau has saudong uni umat khnang ban thung ye sentiu bon rong ban pen pho pen phieng ya ka. Shu ban pen shong khia ya kani ke jingtai lapan long ya ka jingple ya uni umat sa nam haka arterik urempang arajar khat khandai da ubasan nongse uba Nathan Tangkiu hapedeng ka jingya don rengkat lang ki rang ba right iba AL Tangkiu iba jukot iba yu bat iba Everest Tangkiu lembat uwei na ki riu rang ba jong ka right sab kur nongse iba R Tangkiu iba jukot ipun kumta uni umat sa nam un yeng saki ya ka jingtei ka ba ompat judon koj ha ka jela jongi kaba kamper kaba kampla na baro bat ka banne haki pateng ki paket jong ka yeng kumjuru haka history jong ukon benriu.